Hakasngi kaba ka State Youth Wing jonga Voice of the People Party VPP kala penlong ya ka jing alang banyak kren halor ka jing Jylla jau Droks bat ka jing ma jau u kala don ka jing kren hakapaya day ba ka jing sim kabu ki Nongdih Droks naki kan hon Traimon sngobha kabla kren da ka kong Larisa giri lingdo ka bat don bat ka Kripa Foundation Outreach. Kani ka long me kala ang baga jingkiw jong Droks kadai namar bagi badi Droks ki sim ya ki kan hon Traimon sngobha kum ka way na kilat ban kamay pisa. Nalor kata kalau angru ba arpaus nem kalau don ha kani ka kam hendreu Droks ulan nangkiu dak ba pen pauru ba wat ki Pulit ru ki long kum ki Mraw Hakhmat ki Nongdih Droks namar bakaan kan no Shillong. Kejimpang ka ba om tip shu ya lagi kejimpang ka ba om tip shu ya ki bahayang hasam kejimpang ka ba om tip shu ya kejingdam blai ne ya kejingdam su te kani kade kejimpang ka ba niu I menta ka ba ting ngam jupu ashur pek hadius lanya because dan solution kini ki drug users kila along ki commercial commodities ma kini ki along ki marketing commodities la use kini ki drug users kumpa kidei kita ki ban play market te balik kani ka jingkiu jo kani ka balik ka kiu kani ka jingdi Droks hadu kani ne ngai iba kini ki badi Droks ru ki shipping NGOs kumba kini ki way ki babang pisa na ka daw jo ka jingdi Droks jongki ngalayu I kata ban haba man ki program haba ngingile ladangi khot ki expect bagin ai pisa ka Kripa Foundation Outreach and Drop-in Center ngidan hangkai ha upper lashmia. Kadika free counseling, ni aika free therapies, ni don de hangkai, ki don ki jingle kai, ni bo ki carom board, ni bo ki chess, ni bo ki tu ki gym equipments. Ngarai fi haman kasngin wan ngasa halaban. Ngayat ting bah hospital man kapor ngayen nga kren ikna sing onga yawan ke yang hangi phi ngaso tu ke pang kadi ka jipang ka tu tang ba ki bri ko pe phi ki ong phindi ki nong pang phidi ki nong tu phidi ki nong thir ting onga badai phi mi wan shade sha ODIC ki prakhat lada ki wan hangi ni yo pisa te lada kiwan sagi mangirungin hapay pisa nga ipa kalalong kung ka trade market ka market ka ne then nagdagdaw kung ka way ni kiba la trade hakade ka feel la at hostel nado ka kapor ba kampat da jur ka ne kajing ding Droks but hado hakade ka por ka bakasuan kertap kumbakar tap ka saw hado nga ba don hakani ka feel ngala so man pet pitino labia there is no more solution balay nil bangim don solution habaki wan kini ki sang bahala wanong snowy ay kata kabangangan ong marba as a person who have gone through mo kibabon kibang sim kila in but kibabon ru kila lay mo tiang anoy fi kini ki NGOs ki bami iman ni kejat benda jungi ni perkat tang kanam la jong kane ko sosi mo ngayen me ngwa banong ba phi ngate ma no ngam te ai anga yeng hamge nam tanga khuslai ye kini ki khulung ki khanna ka loi jong kejat benda jungi ngam don ngaso ko panga do jinterman ban pet eki nga na khro ka no nur mi poi national marbalai ban dan ka long ka ba kalalong khula nem kerana ada kharong yang ka dalam khula be ha lekat paman tengok ai kini ki drug addict ru kini ki drug users ru aba ki di Droks ki di plan dan nomor beliau ngam kena ya ka sarkar ngam kena ya drug addict ngam kena ya jengto jengki ngam kena ya ni we are responsible for that mangi manga mapi
naman hakajing long dream nga so mangangat lat mangaru nga day kaway ka contribute nga day problem then nakadaw nga ray fi ba hakani ka singi nga yo ka ni kalan nga ray fi tose kum ka jan penrio ki pressure group ki NGOs kumata ka ODIC nga ray fi ka ODIC by free treatment judan nang one civil hospital ka OST ki yang dakalan ka OST ka mo kani ka oral substitution therapy kani ka treatment kani bang only within limited timing come day for a long period of time come day namta shibon kisnem nga you don't way mo na ba burome bang ajuin how ka di drugs. He's a veteran in Shillong Mail dong emo mata udang di OST handai hakiwi giri ngarai fish keresh ki banri shikiri phareng ba ki OST balik ki IOST namar ba ki rehab kimpat dan vacancy kita ngai OST shudik na handai ini hamne pada nari ha OST na OST hadi drugs nadi drugs kaya ketuka circle ya chia ka bakhadu cukup untuk uyap no mo teka tu ka kampai shona tek nganoi finga tang kawai to ngin tumangi ki badan hakani ka feel Pynsngew kaneka political party ka pra ya ka banila ong ba ka niwi sha ki don ki pri ki badan shai concern ya ka jadan real Kitu kisah halang kitu ki pressure group ma ki SU takat baburo meki ka FTGP ki HYC to ngitkilan no ya kiteng la jongte to singin ya kilan no ya kiteng la jong to singin ya trailang bagi Pulit public nga fi ki Pulit ni public ki kinom ki Mraw Hakhmat kinom ki Droks ki ala da kilale chakut sa barngam lagi haki judge Namar kaneka an tulong in favor of drug users. Kaya pajanjar, kikimi kikpa, hatu kini kikpa gidon forum. They are the one who suffers. Kini maki kipa basha ka kacing idon yung way ita iba nga itu. Pabli padang iksiar do clear do bejan menta Indonesia namarong la peludut in yang rumil umat syuk kau umat kami syuk kaya gini dah hatu ledas malin pano saka yaki tu ki families ru ndai tak kita kadik mak ki families tingin ledas don mapisiam meeting isu yarap iki dan rela dakin form ka forum jek yaki tu ki codependency there's dosen na an no ka jong Kyrwoh Hindi siya na namta tagi drug users. Tosan siya lam namta joki namar nila jupa siki domestic violence nila pa siki women's commission magidi domestic violence kipalang related with drug problem hai hindi kilai no ki khod. Habatin pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya